Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. To. Ka janmiet ba suk comment ïa phi baroh khoit. Ka jinglah ba dei doh tdong mo ban pynlait video. Tang ba dei na ki comments. Dei na ki comments jong ki briew ki jong ngi. Kiba pynlong ïa nga ba hap ban pynphai nia markylliang. Sngewthuh. Te ka ïa ïew bha kane ka social media ha Meghalaya naduh ba mih ba dei doh tdong mo. Ka dei ym dei kata. Ïa ïew bha ne. Tang ba bad ka kwah ïoh jinghikai bad ka beiñ. Tang ba to. Jait ba la request kiba bun balang ki nongkyrshan ki jong nga ki ong to pynshai noh ïa kaei kaba u Bah J. Synrem u kwah jingtip mo. To ngan pynshai la ka pynshai. Namar ba phi la request ma phi ki nongkyrshan jong nga ngan pynshai. Te kane ka video ngan sa edit ruh syndon ban pyni ïa phi ki nongkyrshan ki jong nga. Ka jingbakla ka dei jong u Bah J. Synrem ne ka dei jong u Bah Dengdoh Tdong. So ngan sa edit ïa kane bad khnang ba phi phin dup ïa shai mano ba bakla. Hynrei barabor ngi ïa pyni markylliang ïa la ki jong jong jingbakla. Hynrei u J. Synrem u ong ba ngam bakla ei ei. Nga khlem thad lane nga khlem pynjah burom ïano ïano. Tang ba lada phi kwah long leader, phi kwah long captain ha social media, phi dei ban don ruh ka experience. Ka dei tang ka jinghikai. Te Bah J. Synrem te la tieng. Namar balei nga nang share tang ha kawei ka Facebook group. Ngam pat share baroh khoit ki Facebook group. Lada nga share baroh khoit ki Facebook group lei, ka long kaba ma. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi haba phi pyndonkam ïa ki social media hi, to da don ruh bad ki experience. Confident mo. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ngan pyni noh mynta ka miet ïa ki jingbakla jong u J. Synrem. Te ba u J. Synrem ruh la kwah jingpynshai namar ba phi tip haba phin long guide, phin long leader, phin long captain, phi dei ban don ruh ïa ka responsibility. So ka responsibility ka jingkitkhlieh. Te na kane ka daw na ïa kwah kamai pisa than re, na ïa kwah long captain than re, lada phim pat long fit ne outfit, te ka mut barabor hi ki captain barabor ki dei ban long kiba long fit. So ym dei outfit. Te mynta nga explain noh mo, ngan pynshai noh ïa kaei ka jingbakla jong u Bah J. Synrem. Te ngan sa phah edit, ynda nga la dep edit phi sa ïa peit hangto bakla mano mo. Te khamtam ha social media nga ngan ong ïa phi haba phi long captain, phi long leader ha ki social media, te ha ki group lane ha kino kino ki kynja Facebook group, WhatsApp group lane YouTube channel, nga ngan ong ïa phi ne Instagram, hap peit bha ïa ki comments mo, hangto ki comments. Te kata ka dei ka responsibility jong phi u nongthaw lane u nongpost ïa ki Facebook group, Instagram group, lane ka WhatsApp group, lane ka YouTube channel. Te ngi dei ban peit ïa kato ryngkat bad ka responsibility ba phi dei ban don. Namar ïoh ka ïalam bakla. Namar Bah J. Synrem te u kynnoh ba bakla ma nga. Te ka mut lada u delete ma kane ïa kato ka post jong u, te ka mut sa ïa peit phi bakla mano. Phi kiba bud ïa nga bad kiba bud u J. Synrem. Te ka mut ngin ïa peit ïa kata ka jinglong fit bad outfit mo. Fit bad outfit. Te dei na kata ka daw ka mut kiba long biang bad ki bym ba dang duna bym pat biang mo. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ka shong ha phi ki paidbah ban ïa bishar. Te tang katne ngan pynkut noh, khublei shibun. Ka janmiet ba suk u kmen ïa phi baroh khoit ki nongkyrshan jong nga. Te ngan pyni noh ïa phi bad mynta ynda nga la edit ngan pyni ïa phi ïa ka jingbakla ka dei ka jong no, ka dei jong Bah Dengdoh Tdong, sdang Bah Dengdoh Tdong ne sdang u Bah J. Synrem mo.